job bun ki jungi khun nre yo covid dai me khun da katika ay katika covid dai kanong yi khun persha kane kaklam kinong yalam jong ka kunhun sang bhalang ki basa ki thain khapot ka all tiwa student union menta kasngi ka laiterik unailar kilali bani kendu ya ka executive engineer bad yu superintending jong ka MEPDCL ka umiam division ka badai pe ya ka benta jong ka power distribution ka papunpoi lani sam boarding shaman la kisnong bad ki thain katei ke jingile kendu jong kitei kinong yalam ka sang atsu bad harangkat daga jing senran lang UMDC ka mahoti constituency ba Charles Marngar kadai halor ban kerpat bad ban kentu ikite ki he jong kate gatanat badai pet ye ka benta sam boarding electric bakin pun poino e ka boarding electric shakin riu tili kisnong ki ba sha ka thain khapot ki badang hap hapo ka mahoti constituency kite kisnong ki kenthop ye ka amdu bigat ampreng amjong markhang duba lempoi muska bad ka mokdo mayong katkum kajing batai jung kite kinong yalam kate kaseng kilai thu ba menta la kumba lais nem tam aa kite kisnong kila susong dum namar kajing bamdon ki bapej bakhmi lani shimkhya na kaliang ka sarkar lengba katanat badai pe jaga boarding electric ha ka jallahi borok away ba wat la hadin daki bun bun sen kila lai ban pensngo pesngap shaka sarkar halor kate kajing kilai thuru badai tang haki khendiat por kata ka batang kumba shitayo aa kilayo e ka boarding electric Barhadin kate ka shitayo kila du biang ya ka boarding electric kate ka day house nem arhajar khatpra nakaliang kite ki officer jong kate ka tanat sam boarding electric kilo ong bakin sa sedang no ya ka kam ban pentre na kabenta ban penpoi ya ki boarding electric sa kite kisnong kaliang jong seng all to student union di Kalaya state committee ni wan kedu ban kenang lang di ka office jong MCM te hang deng ila kundu ya ka chief engineer bagi ka superintendent engineer te hangne yelakan sapanga namar nadu arajar khandru adu mentaru mi pat yoga la chute ka than jong amjong ampreng amdu bika chitu te meneng ila pembe ngela pembe bagi engineer baga superintendent te kila nakaliang jongge kila kular ban ai kila kular ban terbiang kata kalai te hagne ka poranga kwa ban pauru baga jengyarap lang baga MDC jongi pasar iba Charles Marngar di turi donlang ban semban lang mentasi ban yerap ban yagren sokang kene ka jinge basen ga ten jinge stay tai namjong amteng am dubikat bahagan dikalai dan agaliang jong di siru ila kular ban persandem ban joga kataka light hapo kale ka hadin gajing yethu nagi porlok ki jongi kibasa ini ki snong nam siang sakmat snong amjong muska markang duba amde bigat ampreng kini gidi gisnong kiba kini ke skim sebagai skim nadu arja kan riu la de bansna lawan raika but hang snem arja katra ila I connection kalong tang lai sing kala du na but hadu menta kam dan su de hadin ke jingya kendu bak presiden sekretari jong ka all tiwa student union kila perso yang ai kani tinggal ai pendek nilayo ka appointment mentang sengi badi executive engineer di jongi ni jong ke distribution jong ke umiam subdivision ke jongi bat kum juru nilayo bani kendo superintendent engineer jong ke ka office hang ni de ke jing kendo ke jongi ngelapat sengo yiki bangila dan kam mardor ban I know ik connection hadin ke jing kran ngi sufu ba ka problem hi ke jing hi jong ke ka office ke de be manpower dan manpower ang tay gumalaong ipi ngalak men hakaniru ngalayon pundo director juga distribution ke problem kalong ba hakam siang area ke bakobar live south ligi snong dan tang ueu lineman itu lineman nu belayap nadu snem arja sifo hadu tampat thong te kam dai tang tu paro ko wei ke konsumsi mau ti bat paro ko wei ke jelahi i tu khu ngi mat iki senge de komasi kren no hang ni ru ngi i ke jing shortage ka man ko war ngi wan hang ni office mentaru kalau kangrang di office ngong balai tu nak beri hukum di office kiong oh bah tu nak kaman kuat ubala song thai dan policeman su lakut kim thung su kita ka di jing jong ka di office kendre ka jing keren ke jonga bat kini ki perlok untuk all tiwa student union aden bangila persngo ni so ban ai kublai ya SE bat executive engineer jongi ki bala kular lai ke jing kular lokloi kat bala mentahi kinle no ini kam
Dina kaliang jong ki atsuru kinsa yarap ka ban pun khoj transformer ban pun khoj ya ka kejingya jong ni ki sinar lai kila kular ban ai kejing trai lang ban yarap bat ka office nang ta ka office pada kanuan ban ai connection ya kejing trai lang nga kermen scam ba kini perlok jong i setek ba sangdum bro sekta kin saya lai na tengah ai kuble yo presiden jong ka atsu ba nimru kai kumjuru yo sekretari jong ka atsu iba niru bat ki perlok ki khot jong kani ka atsu nga ai kuble yo ki kila simkhai kani bat kila koloi ban ai ki jing kular ka du ban trelang na kam taban clear ban khoj igi nyot ki nyari bosap yo transformer bat ya ki jing leti ki jong ni sainat tengah ai kuble sesin pat yaki bat sesin ro nga ai kuble ya kini ki engineer jong ki bal ai kini ki jing kular ban lek kloi mar dori kini ki kam ti ki wei pada ki jing ki bat sibon ngila diskus sang ni kidang ki jing ke pada bat malos nai ru adu unta lanman ula song khan undan adu unta teng la pan sngau na kaliang jong ah bide bukan niru teng la pan sngau lot ki jing ke beron ha konsulsi ke bangam la ban jar kerteng lot hang ni ten rai iman ya kini ki kam nganang haban budin ya ki jing jong ki pai ba jong konsulsi mar ba ki dan sibon ki jing ki ba ki pai ba jong ki ya kendo ke bide bukan boarding kham tam menta na ka jingja jong ni ka covid pandemic hakaba baro ki kon samla ki kena school ki haban le ki online classes ki jong ki kene kala de ki jing ka bakrau bat ting teng kala pendom penbitar kadon ke por ke ngala perkhat ba ngan keren no ki pai ba abon tonai si belacu tindai hadin bala perkhat ba kadon kami ngi ban ngin ai ke jing itrelang tentang lawan kendu no ke por se ke por ban ai ke jing ya ban ya keren ban ya slok bat ki kumno ban onra ya ke jing kala lung bajung ni ke department dingin senang ya pek ke ai ke banja nang ni sakmat dia ladang yu ih ban kaliang jong kini nong tre jong ni ka office ki sim kya ke ni ka kam ngej ba kan long si sha ke jing ku ki pai ban so senang ke jing